Semua baik. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lami pan. Ulah jomya kajiyang, ya ukunlah berat Paskah, Kristan ya roh alujiknya. Sukulang brod lui laki lang brod usil kunang ban pen yasu balauk pa. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lami pan. Ulah jogja kasihnya. Haka kertang kupa badukun badu mensim bokoi. Amen. Kajing e jong try jong i uji sukres bagajing e jong ublay lembat kajing selok jong mensim bokoi. Kendan ringkat bat pi baro. Komen ko para ha kani kasngi basaw jong ka paskha kasngi try basaw jong ka paskha ublay ukot uwe rengi mentah kasngi bangin doai kerpang nga ka mentah kajing khot sya kajing long reuniam bat kajing khot sya kajing long kristan nama kata hakani kamas bakhoy in pendam milade in IT ublay ubalong ublay batap jing e ublay basbon ublay batap jing isnay yangi habang ipa siu nama kata bangilong kibabet door banyak simenta ya kani kamas bakhoy tungin pa siu ublay dakat nut ka basangurit ka jongi dakat nut ka bakuslay nam ta laki pop kisang kitam kuduna kilai jongi baro kenang boni ublay ubah dap tak jing isnay yangi ubah iet yangi unsngap usngau yang ni kuut kenam jengi badan ma be kipap kisang jengi badan ajing sup yangi nga pla hau blay badan bor baro badapi ko men ko para bangla pop sipune da giji berkat bataki tin daki kam bataki jingle klet da gijingle palat jenga da gijingle palat jenga da gijingle palat kawe jenga nama kata ngakerpat ya kamar ya bukhoi kebaisa kathai seti ya ki angel bekir khoi badapi ko men ko para ban duai nak benta jenga how try play jengi ublay badan bo baro unis ne yengi bat anda lama bigi pop jengi onya lamingi syaka jing em bam jukun Amen. Traiken rat ko blais ne yangi.
jing su aki ben real baron badan kamon bapa ngi ayaro yami ngi nambang imani ngi ay pendon buram ban ngi ngu yami ku try ko play simpneng ku padon borbaron ku kun marwe ukpa ku try Jesu Christ ku kun lang rodu play bakit ki papertay top diang kajing kerpan tos ngau senay yangin Deitang mami bakun Deitang mami utray Uway bahak litam Mami ko Jesu Christ Mami bayay long play Hajing yalong kaway Badu men simbakuy Akaburam ukpa Amen Toginya duai Ko belai badan bor baro ba im junam Toyalam yangi Sya kejing yo benta Ha kejing kemen ka beneng Kenang ba kaken hun lang brot basngaurit kan poi syata syaba unang ap lang brot baslur ula let ha shwa Dau try jingi Jesus Christ ukon chome uba em bat sin sha ringkat bat me ha kejing along ka way jo men sim bakoi u play junom la junom Kajing pule nakikam jungki apostol. Hakito kisngi u Petrus u baladap da umensim bakhuj ulaong. Kunong sensyar jong upat ba, bat ko teman ko san lada kitian bishar yangi menta kasngi na kebenta kakam babha kabalale hau baduko. Bada kumno la penkot penkia ya u, to tip hi baro, bat pi upat Israel baro, bada kekerteng jong Jesu Christ na Nazareth. Yau ba pila saknar pna, yau ba ublay ula penmipat na kibayam. Day dau ba une ubriu uyang hang ni hakmat jong pi ubalakon. Une ulong umau yau ba lakentat da pi kinong trei, penban ula penkela long umau dong. But an omdan jingpen im ha uno weipan naba omdan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka ba la ai ha kibriu da ka ba en pen im yangi ka ktien jong troy Songu yau ble Longkani ngibata utrai ngit men bat ngit chat men tu ai ngu ya utrai kos pun babha jing is nay jong utrai kan
Tuki kun Israel kinang menta Jing is nei jong utrai kan ne junam Long kani Sngi bata utrai Ngin kmen bat ngin shat kmen Piki kun u aron to yai pen benang Jing is nei jong utrai kan ne junom Pi bating ya utrai pi rupenta Jing is nei jong utrai kan ne junom Long kani Sngi bata utrai Ngin kmen bat ngin shat kmen Kajing pule na kishti banang kong uyoni subkhoy. Ko ba it hape kajing it ka ba kumno ukpau la ai hangi. Hadu ba en da khot yangi ki khon ublei. Bat ngi da long ru kumta. Kadau balei ka perthei kam ithu yangi. Kalong namarba kam shem la ithu ya ublei. Ko ba it ngala ong menta ki khun ublei kampat pau ngin sa long kum henrei ngitip ba enda uwan pau ngin sa long kum mau namar ngin sayo I ya u kumba ulong shisha yaktin jong utrai Isongu ya ublei Som hayeng ngalong unong ap lang brod babha uong utrai nga ithu ya la kilang brod bat kiru ki ithu ya nga Hallelujah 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 Utrayon dan rengkat bat pi Rengkat bat piru Kajing pule naga gospel bakuy kat komo Yohanes Kau Ame kotrai Hakata kapor ujisu laong ngalong unang ap lang brot babha unang ap lang brot babha waiti yala kajingim na kebenta kilang brot unang belas ngi ba umdei unang ap lang brot bat ba kilang brot kimdei kijongu haba uyo I bawan usuri ueno ya kilang brot bat upet yap pet im bat usuri ukenrup yaki
bat upen sapret yaki upet yap namarba ulong tang unang belasngi bat salia yala ki langbrot ngalong udang ap langbrot babha nga itu yala ki jong bat kiru ki itu yanga kumba ukpa itu yanga bat nga itu yukpa bat nga iti yala ke jingim na kebenta ki langbrot bat nga dan sa ki waipat ki langbrot ki bemdei na kene kesem langbrot ya kiru nga dei banwan yalam bat kin sngap ya kesurjonga kumta kin saklalong kawai ke kenhun uwai unong syarai na kene kadaw ukpa uit yanga naba nga IT yala ke jingim bangan dupyo byang yaka dan basyemno ya ke jingim nanga Henry nga IT yaka da kamon lajong ngadon bor ban IT yaka bat ngadon bor ru ban syembyang yaka ya kene ka hukum bangalayo na ukpa jonga ka gospel jong utrai ka jing ya roya me ko Chris Kohmen ko para kumanglaong mena abanikong siya mastang iya kamas pamenta kasngi kabalang kakentu yangi iway piway bangin duai na benta kejingkot siya kejinglong reuniam kamta mahani kapur kabamenta ngili papun ki samla lane ki kena ki bedang pule kila ngop no asibun ba ki jong perthai bat la jenjar bangin yo biang ja kita ki kena lane ki samla ki ban IT la de nak menta ban but yo try ban long uta unong ne kata kanang yalap ya khubor bha jong u nama kata ngidan kam ban dwai na ka benta kajing khot jong ublai cha kajing long reuniam ba kum juru bangin dwai ya kajing khot jong ublai cha kajing long kristan cha kitu kam tam e kitu ki ban padi thu yo ublai ki badang sa ha kajing dum ba limba kajing dwai jongi timba kajing ya kerpan kajongi nginget skam bo ublai on ngap ya kini ki jing dwai jongi te menta kasngi ki jing pule kilang pasotanat adu kata-kata hakaba ublai ulakren hangi lingba u Petrus hakikam juga apostol ngi ba hagas ngi sande hagas ngi ublai baladep ngi ba ki apostol lane ki senrajo Jisu kala ke kampala kila penkot ya ki bapang kamtam yo tu badko bat kani ke kampala ke bamaki kile dai da kabor jengki ndrai da kabor jong ublai namar maki kila yo ka ji ai na ublai bekla yo ka bon ublai kumta ha kerteng jong u kila la ban penkot ya ki bapang ki basitom tang ya khot met Henry ki bapang ki basitom ha kaliang ke mensim bat Petrus menta kasngiu ula ai ke jubab ya kitu ki Farisi lane kitu ki nongshun jong ke balang ya ka jingkeli joki ba lane ke jingkhang joki ban le ya ke bapa ula ong haba une ublai ula wan chepi phimsim la itu yu hakipor menhendai hentai hakipor menhendai hentai haba ublai lai i bak perthai kelaha bakapop haba lai i yaki khun ki jong u ki bam u ula thau hakadur ki jong u hi kelaha bakapop kumta ukhot lani ujit na pedang katuk ningut ki nang itulupa bakin long kita kinong ra ya ka khubor bha ka jong u ka khubor sya ka jing kala ka pamut bat
ngi ba buon ki brio ki e da nut bat kim sim la kala ka bamut kumta ublay udang yai ap hakata kapur ka ya ka babyang ha bon sopha ya uba khambyang sisu uba long tang unang nang itu lupa tang unang pen priang ya khubor pa jengu henrai bu long unang pendem ya ka pthai por ka wei kata ka dei ukun ba mare jengu tra jengu Jesus Christ kani ngila penyepet na ka siti saki bru kal nang ka meningkong nyu i ya kani ka jingkolar ka jong ublai bat ngi i bo jisu lawan chang ni ka perthai haba u jisu wan chang ni ka perthai bon na pedang juki kim itu yo ne ublai ka khmat jong ka nu ka jong ki kalamat la balai kalamat la da ki pop ki sang balai ngim la ban i ublai balai ngim la ban i ublai min ngi san si blai bla dap ngi i ba ha ba u jisu pau itu ki sanran bad ha itu ki badan ha kamra klei i ya u jisu kum kasnayap kum ublai bad ngi iru baki brio ha ki por jung u bad kini ki bamenta ngi i baki brio kim itu ya u jisu namar balai laka dum tliu da kapop kesang ase dah ketam keduna kalai kelet barok nama kata u Petrus long haba uni ukun jo blai lawan chang ni perthai bon long unong pendim bon long unong aibor unong aipuj penban phila penrem yu phila sho phila tit phila bom yu bat phila sa nar pna yu bat de uni ju blai ubama pila sa nar pna ma pila penyap menta ule ke kampla ula da ble i kampla jongu kat bodang ya lenti hani sla perthai kat sebab mu ule uyalap ya khubor jang jing kala mut bad ule sibun ba ki kampla upen koj pen kia ya ki pang ki basitom ube i ksu ki krai na gitu ki basong ksui bad udang ya ile adu kini kisgi ki bamenta u Petrus uang ya kani hoj ublai uyai le i kampala ke jong u ha ka jing im jongi ka manasgi kamtam ha kani ka perthai ka ba lese ka ba laduna ban phai shu blai lane ka tuna ban pe ya ublai kum unong pen im jongi lane unong thau jongi nama kata u Petrus la pensya shu ya kani ba dei uni ublai uba mangi ngilale kampala na ka bor ka jongi na ka jing start ka jongi henrai dai limba ka bor ka jong ublai de ublai hi ubla le ya kani ka kam ya kam ba phla nama kata mangi ki khun kristan ki ba nget hu ki ba tip ba dai uni ublai uba shisha ubala ayangi ka jing im ubala ayangi ka jing ai limba ka jing mi pat ka jong u ubala ayangi ka jing kermen limba ka jing mi pat jong u nama kata ngidai ban phai shu da kada nuot ke jongi baro kenang ba kani ke jing im ke jongi kalong berbor ke jing im ke ba ke batap jinggerku ke batap miar da ke jing i ke jong ublai haba ublai ulapha ya gitu ki noi thu lupa lani kinong ya lam ba pher kamtam e ngi i ya kinong ya lam jong ki pai beri Israel ublai ulakot ya kinong yalam ya kinong syarai bakilong kinong syarai penban kini kinong syarai kilale lada kaman lajong ngi naka kitab jo u no tulpa u Ezekiel kalanong ka balai pusau tanang pole ya naka kitab barem na u Ezekiel lanong ka balai pusau ngi i ba kumno ublai upen rem ya gitu kinong syarai lani gitu kinong yalam jang kipai ipan Israel ulai nujor ki bat kinong up lang brat ki basniu bat kinong up lang brat ki basniu lani kita kinong up lang brat ki ba shilong kinong belas ngi ki ba petno habadan ke kejing si lani kejing tieng ka ba up thap ya kilang brat bat haba wan kejing jenjar maki ki petno kini kinong yalam Israel kilang tik kum kitu kinang up lang brat ki ba
chu yo bai nong sngi kila khwan mento yalade simet kila pentap penbiang yalade kila pensengaj yalade kila penyap ya ki khun lang brot ki bakan sai ba kin shaddo lane bakin bam ki kila su ik sapti ki ba itanat lingba ki snyu jong kini ki lang brot jisya ublay loong ba ki lang brot kini kinang up lang brot lani kinang sharai kidai ban long ki ba klein kidai ban long ki ba klein kidai ban long ki ba len nade kidai ban long ki ba tip ya ki jong ki lang brot pen ban kini ki long mar khong pong haba ki lang brot ki telat kim long ki ba kloi ban long ka jing klein na ka benta jing ki pana jing klein ye ki haba ki lang brot ki pang ki sitom kim long ki ba kloi ban a jing ko jing khia ai ki haba ki min sa la ne haba ki mong kim long ki ba kloi ban sab ban span ye ki haba ki ja kim long ki ba kloi ban i wat ye ki bat haba ki phet kim long ki ba kloi ban wan lam ya gitu ki lang brot ki plasa kama sya kasem ko jong blai nama kata ulah kular ba uang ba hakawai kesngi ngan sa shimno ya kilang braj chalade bat ngan sa bisyari lani ngan sa lamhi ngan sa aihi yaki yak ai ba maki kitan kam bat kata kajing kular kajing ublai kala urlong ha kajing tho lani ha kajutang ka patamai lani ha kajing wan kajing ujisu bat ngilai i now Yohanes like kan riau gi pa ublai la i adu kata yak pertai bot la pa yuni kun mamare ju ba un long tang unong yang hakmat ublai pa ublai jong kajing isnai ublai jong kajing i bat ublai ubasbun ubam ju i no aingi habangi pa shu ba un sngap un sngo ya kajing dwai jungi ya kajing kerpa kajongi bat bon kerkhu yangi ha kini kisngi ki manangwan ngi pa ni kini baro limba Christ try jungi Kmi lagi kmat ku para bau kun jong u play ulajan tu pen kila donut red bandiang yau siam kaburam bandang Ulawan bu iton ton yangi kaya uha po sempedeng lengri wan Jisu try tuan kumbamilawan ya Shasheng
to duai ku para ba ka jing kenya janga bat jong pi kan lang ka pdeng hun hau blei ukpa badon bor baro Tu try un pnyang ni ka jingknya na kikti jong pi. Na ka banta ka jing ro bat ka buram ka kerteng jong u. Ka jing manto yangi badya ka balang bakhu jong u baro ka wei. to ai ngi kerpat ko try bangin siam jing kemen barbor ha kini ka jing maya pas kha khnang ba ka jing pen thamai ka ba yai trei kam hangi kan long ka daw jong ka jing kemen ba khlem kut jongi daw Chris try jongi Amen. try under ringkat bat pi Ringkat bat piru. to kan tiu ya la ki do nuot Ngi kan tiu ya ki shau try. to ngin ya ai ngu ya try blei jongi Ka shong hok bat ka day. da shisha ka long ka ba syang hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi hakipor baro banyaro yami ko kinrat henrai kham tam hakani ka por banyaro shushu yami haba ya Chris ko lang prat paskha jongi laknya ju pep banterwa ya lade na ka benta jongi uyada yangi bat ya yasai na ka benta jongi hakmat jongme la ya u laknya menta yapshu la ya u la penyap uyai em junam namar kata habala dap miar da kajingmen paskha man la keri man la kajai penreu karisa da kajingmen bat wat keyboard neng ringkat bat ki kenhun angel kirwai lang ya kajingwai ba klem kut jong ka buram jome kat ba kiya pen bena da shisha melong ubakhoy ko try kathamay jong kajing khoj baro nama kata ngi kerpa jame to pan khoj pan kentang ya kine ki jentarwa jongi da ka ba pha yu men sim jongi kom ka omja halor jongki ba kendep kala long yangi kamet bakasnam jong utra jongi uji Yesus Christ ha ka po minta
kecing jauh kecing lipat cikgu. Ni terwa hame putrai, jauh ku jauh kecingim, baca kekuri jauh kecing keneng. Ida yu aidam nama mana jauh ini, kibabit banyak hikmat cumi, bat bancak kui yebe. Dah pasno red ni kerpa jeme, bangi kibayo bentah hakamet bakasnam Kris. Ngilang kibayo kaway, dah mensim bukhoi. Tukan ma ko traya kabalang jome, kabala priang hasatlak kepertai. Batu penjanaya ka hakajing ie, ringkat bat u Francis ukpa bukho jongi, u Victor lingdo u Bishop jongi, bat baro kiling do. Tukan mau lemru ya kihmen kipara, senrang bat kintai, kibalayot tia ada kabakermen ya kajing mipat, bat ya baro kibala klat no hakajing isnei jome, tu pediangnya ki syakajing syai kekmat jome. Tu isne yang ibaro ngi kerpa jeme kenang baringkat bat kamera tesiti bakhuaj ka kme jong blai ki apostol bakhuaj udan basku bakhuaj bat baro ki rekhuaj ki bala penso bhai me pateng la pateng ngin dup long ki babet banyo bentalem ha kajing im bam jukut bat ba nginyaro bat pendan buram yeme da ukun jeme u Jesus Christ. Da u lem bat u bat ha u kan long hame u blai ukpa badan bor ha kajing along kawai jong men sim bakhoi baro kaburam bak kajing yero junam la junam. Kumbala hukum yangi da unong penim, bat kumbala hikay yangi da kaktin blay ngi nut ban ong, kok pa jungi, ubahap neng kalong bakhoy kakarteng jumi, kanwan kahima jumi, kalong kamon jumi, hakakindaw kumbahap neng, so ay ngi mentag jimbam jungi kabala kasingi, bat tumab yangi keringkang jungi, kumbang hiru imat balas niringi, bat yalam yangi siya kajipin syoy, henray tupalay yangi nakabasniw. To pelat yang ngi kerpa ko try na gijing sneu paro ha gijing suben jome to a jing suk jing sain ha kisngi jungi kenang ba da gijing rap gijing snei jome ngin lai brabon na kapop bat ngin yo jing ada na gijing jenjar baro kat bang idang ap khmi lenti ya gijing kermen bakhoi ba gijing wan pat jong unong penem jungi u Jesus Christ. Namar kejome kelong kahima kejome kebor kaburam junom la junom. Ko try Jesus Christ. Me ubala ong haki apostol jome kajing suk nga i api kajing suk jenga nga ay api wat pet yaki pop jengi henry yak jinget jong kabalang jome bat ha kajing subon jome to ay haka ya kajing suk ba kajing teli kawai kat kum kaman jome mame uba em bat basun syar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kan dan berbo ringkat bat pi Ringkat bat piru. to nya terwaya kata kajing suk iwai ha iwai pat. Ku kun lang rod jong u blay mi bakin no ki pop ka pertay tus ngeu sen ay yangi ku kun lang rod jong u blay mi bakin no ki pop ka pertay tus ngeu sen ay yangi ko kun lang rod jong u blay mi bakin no ki pop ka pertay tu ai jing suk yangi.
Hakmi uko lang brajong ublay. Hakmi ubakit no yaki pop jong kapratay. Sukito yaki balakot siya kajing kawai jong uko lang brad. Ko kenran ngap siyang hok bamenwan rung ako kayeng jonga. Tenray siyong tang dakatin pagkamansim jonga kan sakyahi. Kamet box namu Chris kan riyang ha siya kajing imbam jukut. Shiliang duriau kiwan pan pubat panjing mun Trai shalongin len memedon ktenjing im pan nginget melong kresu kunu blay Day Moses uang utrai baai jing sana neng Day ukpa jonga baai yuk pushi shana bneng Trai shanongin len memedon ktenjingim Nginget melong kresu kunu blay Ngalong ukpu jong kajing im ubawan hiana bneng Jar babam dune ukpu utaun im junom Trai shanongin len memedon ktenjing im Bat nginget melong kresu kunu blay Bat babelin kibut yutrai bab saki hajar ngu Sya shiliang duriau kiwan pan pubat panjing mun Trai shanongin len memedon ktenjing im Bangingen melong kresu kunu blay Hakani ka klimat ka bamenta tungindam la ka kli Bangin pusan madwai hakamansim ladi Bakumno bakamet nuksnam jong Jisu Kelawan haka jingim jongi kawan haka donut jongi berkalapan klain nyangi Ukpu berkawan kalong kecing bam na kamenta jongi iwei pa iwei But day une ukpu berkawan kebangingi ya bam kapenteli yangi mengelong kawai Kumba kecing bam kapenya teli ya kaying kesem ya kasnong katau ya imlang salang kumtaru Kani kacing bam kabingi abam anta, kabingi siap anta, kapenteli, ya kacing long kristan kejongi, kapenteli ya kerkom im kejongi, kapenteli kam tam
bangin jan show play. Ai bagani kacing bam, bangidang sudah bam. Kan ai hangi ya kata kacing klan, kan ai hangi ya kacing slur, kan ai hangi kam tam ya ka mensim, bangin perang, bangin le barbor, ya ka babha, kam tam bangin pendep ya kita kamram, kum Ukristan Katolik basisya. Ai pakajing bam jungi, ya ka met bekas nam ka jong kan penlong yangi kita kinong buat basisya. Kumbau Jesus Christ ulong nong syarai, bat mangi ngilong kilang brot. Ai ba mangi ngilong kita kilang brot ki balui, ngilong kita kilong brot ki basida, kilang brot ki bakhuj. Ai ba uneu kupu bangin dat bam. Kan pensyai ka jengmut je perkhat jengi. Kham tam mengila ban itu ya ka babha ber ka basniu. Mengila ban jit ya ka babha ber basniu. Mengila ban ong ya ka basniu. Bangin ong hooj ya ka babha. Ai ba uneu kupu ber kawan ki bangi omat ka jingim ka jongi. Kan penrem ya ka mensim jengi. Mengila ban were ki weipat. Mengin jan show Jisu. Bangila ban wer shi ki weipan, ba makiru kin yo ban talang ban si ban bam ya kamet jong Jisu. Ai ba kacing bam jongi yaw kamet ba kasnam jong Jisu. Kan penteli, kan penjan syau. Kam tame bangin long kita ki babit. Bangin rung ha ka hima ka jong Kublai shibun ke Jisu kan nam ta ka jing isne ke jong me kublai shibun nam ta ka spa ba ka ba mela ai hangi kublai shibun na ka ta ka jing ai ke ba klam kut ka ba meta sei hangi man ka klim ma kublai shibun ke Jisu nam ta ki ne baro ka ba mela le ka jing im jongi na ka ta ka jing ba na ka ta ka jing sabun na ka ta ka jing isne ke jong to ngi ong lang kublai shibun ko try Jisu ngisungu ya me ko try Jisu Ngisungu eme ko try Jisu. Don rengkar bengi ko try Jisu. Don rengkar bengi ko try Jisu. Yerab yengi ko try Jisu. Kaburam hau kupa bar hau kun bar hau mensim bakut. To ngenya duai. To pej ya kekenhul nang brot jongme ko nang op lang brot babha. Batus ngobha banyalam syaki pentha plang pene junam ya kilang brot kiba mela siuspa. Dakas nam bakar dor jong khon jome. Ubaim bat basin syar junam la junam. Amen. Utrai under ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Mulai betul bawa beron kerku ya pi kupa. Berukuan bermensim bakoi. Amen. Tulai suk baca kriya utrai aleluya aleluya. Ngisungu yau blay aleluya aleluya. Hallelujah, ya roya utrai. Hallelujah, ya roya utrai. Hallelujah, hallelujah, ya roya utrai. Hallelujah, ya roya utrai. Jesus Christ, utrai jangi. Hallelujah, ya roya utrai. Jesus Christ, utrai jangi. Hallelujah, ya roya utrai. Hallelujah.
Kaburam hau kupa bat hau kun bat hau mensim bakut. Kawak lalong ha kawan kong jom tat bar bor jinom la jinom. Amen. Kudanut bakut tam Jisu. Kumaria kanu irap Kristan. Ha kating. Enyero yau Jisu Kris.